Syiem nakaliang jonga como Chief Executive Member ka Khasiel Autonomous District Council so ban penpau lingba kani ka lat pathai khubor ban nakaliang jong ka council haringkat bat ki baro ki MDC ngiwan lam yapi ka jing ai Khublei Khristmas Basuk ka Kmen ya baro kinong shnong jong kari khasi khamtam mi ki rungai kristan ya kabakin yo ban pedang ikini Christmas how new Snem barkumjuru nakaliang ka council ngi ai ka jing Khublei Snem Thymmai Basuk Kmen barkumju badap jingkurku kerhai hakilong yeng kilong sem ki jongpi kumjuru abangi pedang Snem Thymmai ngin yo ka jingkurku kerpang no blei ya kaba ngin yo ka jingkot jingkhia kumjuru ban biang ki kam ki jam na benta jungi lang baro nakaliang jungi Syiem ngai Khublei Khristmas Snem Thymmai Basuk Kmen yepi baro.